Ha ka step jong ka 22 tarik mynta u bnai Jymmang 2023, ki bor kiba dei peit ïa ka tnat forest ryngkat ki bor pulit ki la leit ban kyndang da ka puh shilum ban pynpra ïa kumba 50 tylli ki dukan die jingdie kiba don harud surok bah ha ki thaiñ Hynñiewmer, Upper Shillong ha ka por mynstep, ha kaba ki trai dukan kim pat don. U nonglum khubor jong ka Don Bosco Media Network u la ïoh ban ïakren bad katto katne ki trai dukan, ki la ïathuh ba katei ka jingwan pynpra ïa ka dukan ka long khlem da ai kano kano ka jingpyntip ïa ki ba bun, hynrei ki la ai jingtip tang ïa phra tylli ki dukan, katba ïa kiwei pat kim ai kano kano ka jingtip bad la shu pynpra beit naphang. Shuh shuh na ka liang ki trai dukan haba ki la ïoh ban ïakren bad kyrpad ïa ki bor pulit, hynrei na ka liang ki bor pulit bad magistrate kim sngap satia, la ong ki trai dukan. Na ka liang ki trai dukan ki la pynrem jur ïa kane ka rukom leh ka sorkar bad ki la dawa ruh ba dei ban siew ïa ka bai lut bai sep jong ki. Ki la ong ruh ba lada ka sorkar ne ka tnat forest ka sngew ba ka long be-aiñ, balei kam khang naduh ka por ba ki dang sdang, hynrei la wan pynpra pynban mynta khlem da ai jingpyntip. Katkum ka jingïathuh ki trai dukan, la don ruh ki dukan kiba la poi ka jinglut da ki lak bad ki dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban siew lut ïa ki. Ngim tip kein kaei ka daw namar ba no te ki dei ban da ai por kein ban ïaleh. Ki shu wan beit, ki shu ñiong beit da ka por ne mynstep por 5 baje, hynrei por 5 baje. Ka mut por ki wan kim, ki ïathuh kim ong ei phi kim no ruh, kim ai. Kim ong ei, kim ai por ei, shu wan beit ki shu pynpra beit kumne da ka JCB. Te ynda ki ai por lei long jaka ba ngin leit hi long ka dang bha ei ong ka kine ki dieng ne ki tin beit ki tin ruh shu sep ei khai kumto. Te lada ki ai por ngi kloi ban leh bad khamtam ruh ki dei ban kumno haba ki leh ban leh kumne ki ñion sha kham motor. Ïa ka mo ba shong tu khar motor. Lada ki leh ïa khar motor kumto ngi ruh ngi srop lang. Lei ki leh ïa ba duk ba suk hangne. Ïa ngi ba ai shna hangne ki ai krap sang. Ki ai shna dukan hangne. Ki ai ki balei ki ong ba shu bylla sngi kumne te. Shna dei dukan la jong ne mo, tang ïoh bai bylla sngi. Te ïa wan die hi man ka sngi ne. Em ai daw, ki don kiba ki la ong ba ki la ai por. Ki don pat ïa ngi ba ngi pat ngi shong ne man ka sngi. Kham ïoh kata kaba kin wan maham ba peit liet noh ne, ki la wan ai jingthoh ba liet noh ne, ïa ngi kham ïoh ïa kata. Kumba katno baje trai ki wan pynpra mynstep? Por 5 baje man. 5 baje. Ba kato ka, kane ka kong ka ong la poi 6 hangne. Te la ynda la wan ka kong 6 la dep pra lut. Ka mut por poi phi hangne ka dukan la pra? La pra lut, la bom lut hai. Hooid. Te ki tiar ki tar kumno ki? Ki tiar ki tar la duh lut to ki la pait lut ki bati ei kam. Ho. Phi phi. Jan telan ba into ki nep ki ei ruh ki blanket, don ka miet ka miet ïa theh ruh mo ynda bun tiar kit sha ei ynda ym ïoh kali. Te ki kum ki jait tiar trai kiba phi shait die kiba la duh. U ong u Rapsang u ong kumne ïa ngi. Haba phi don ha kane ka jaka, ka jaka nga ai ma nga, phi dei ban shong beit hangne. Lada u forest u wan ai ma kane ta ki notice sha phi ruh, wat nang pynsngap ïa u forest, sngap ïa ngi u trai jaka. Ha, u ong kumta. Te haduh tad, haduh man, haduh ki kane ki khyllipmat mynta ruh dang ong hi ïa ngi, wat sheptieng, ngi ngin don ryngkat bad phi, kane ka dei ka jaka jong ngi, kam dei ka jaka forest. Phi lah ban shong, phi lah ban bylla katba phi ïa mon. Namar kane ngi la ai bor naduh dang sdang. Hynrei ka jingshisha u forest te u dei, lada dei sha ka jaka jong u te u dei man kam naduh dang sdang kein. Balei hynrei naduh dang sdang pat jingshisha ïa u Rapsang ruh u forest u la dei ban kem. U la dei ban teh ban khum lane ban rah sha kano kano ka bynta ba u dei ban ïakren. Hynrei em um leh kumno kumno ruh. Te ngi shong hangne da ka jingsuk. Ngim don kano kano ruh. Hynrei haduh kine khyllipmat mynta pat u shon leh ïa ngi da kumne. Khlem poi pyrkhat. U pyntip u Rapsang u ong 6 baje kin wan ki briew jong ka forest ryngkat bad ki police. Kin wan khynra ïa ka dukan. Te ngi pat ngi shu wan dukan kumto 6 shiteng lane 7 duna. Ynda ngi la poi hangne tang ka 6 baje ruh ym pat ap kine ki dukan ki la dep pra lut. Bad ki tiar ki tar ruh ki don lut ba ha dukan ki la shu pynpra beit direct. Don bok ba ym don ba sah ha dukan, man ka por ngi ïa sah dukan. Lada dei ba sah dukan kaei kaban jia ïa ngi, ngin ïap na tip ngin poi shano. Ka long ba ong ki nong edit video shani krim. Ym tip shuh. Un pynkynriah na kane ha kawei pat. Lada la shna ïa ka four lane nangne. Hynrei tang ïa kata ruh ym pat lah ban ïakren, u forest u la direct beit kumne da ka bor. Te na kaei ka daw ngim lah ban tip ïa kata. Ka jingshisha ïa kito ki notice ruh um dei ban ai ïa ngi ki nongshong dukan, u dei ban ai ïa u Rapsang. Namar u ïa don case bad u Rapsang, u dei ban leit bad u Rapsang. Kam dei ka case jong ngi ki nongshong dukan, bad um dei hi ruh wan thombor ïa ngi kumne. U dei ban ïakren bad u Rapsang, lada pynneh u Rapsang u lah ban teh ban khum ïa u Rapsang. Ka jingshisha u dei ban leh kumta, balei ïa ngi pat. Ngi ngim tip ei ei, ngi ai bor ta u Rapsang ban shna dukan, ngi la shna dukan hangne. Hynrei ma u pat u wan thom ban thombor pynban ïa ngi ki rit ki ria. Katba u rap sang ngim nud. Naduh nyngkong ki sngi u rap sang u la ong balei kim rah ïa ki, hynrei kim rah. Hynrei haduh tad mynta ka sngi u la leh haduh kat kine. U leh ri ngi da ka bor. Mo ki paid nongshong shnong. Mar ha ka jylla hi te ngi hap ban bylla namar ban pynbiang jakpoh ka bylla ruh ka sorkar ruh ïa ngi ym lah te ngi hap ban trei. Hynrei ynda la trei pat lada ngi leh da ka kam la jong pat ha kane ka style ka leh ka sorkar te. Sorkar ka dei ban bishar bniah bha kein ïa kata mo. Long sorkar ha kano ka style kein lada kam lah ban pynïaid ïa ki kam ki jam ha ka rukom ba dei mo. Jingshisha donkam ban ïakren kein naduh ba sdang ki sngi. Namar ba ngi wan shna hangne ruh khlem don kano kano ka complain. Khlem don kano kano kaei kaei ruh. Ngi la dep pynïeng ka dukan pat ki sdang ban wan leh. Ngi la sdang ban kamai pat ki sdang ban wan leh da ka bor. Ka ktien ruh ym don da ka ktien kaba shai hynrei da ka bor beit. Te da la pyni bor sa paidbah pat leh kumno ïa paidbah. Ta kein kawei. Ïa ki ka kyrteng jong ngi ka bun. Hynrei ki ai tang ïa kine ki phra tylli. Kawei kaba sngewsih ka long ngi kim ïoh jingtip. Ngi kim ïoh jingtip ei ei re. Ka bad ka kyrteng jong ngi ruh kam don hangne. Jingshisha balei ka kyrteng ka don hangne phra tylli, balei phim ktah tang ïa kine ki phra tylli. Ba phi leit ktah pat ïa ngi ki bym ïoh jingtip ruh. Kata kein kawei. Ngi kim ïoh jingtip ei ei, balei ki ktah pat ïa ka jong ngi ruh. Ban shu leh donbor eh, kat ka sorkar kan leh donbor kumne ïa ha. Mar ka sorkar ka dei ban peit ïa ki duk ki suk, ïa ki khun ki kti kiba don hapoh ka jylla. Hynrei pynban ka sorkar ka khñiot man ïa uba don hapoh ka jylla. Ka jingshisha te ka dei ban khñiot shuwa ïa uta thymmata kan ba la pynïap briew, ba la pynïap briew, ba la leh ki kam bymman la ki laka ba tuh ba thiem ruh ka dei na tei na thymmata hi. Ba nga la ïalap, ba nga la lap sakhi ruh ïa kata ba dei u nongthymmata na tei nga la ïoh bat ïa ka kti ruh ba u tuh u thiem. Hynrei balei ym lah ban leh ei ei ïa kata ka thymmata haduh kat kine ki snem ruh hynrei katba ïa ngi ha kane ka khyllipmat tang khyllipmat ba shi phang ar phang la leh da ka bor. Sorkar ka la leh biang shaba palat kan. Ha kawei ka liang te u dei ban leh tang ki te, tang ïa kine kan. Tang kine ba paw kyrteng kan. Balei ngi te ka dukan ngi ba ngi kim tip. Nda, ho, te kan ba ngi ruh kim tip. Balei u te ka jong ngi. Kine jong nga ka dei ma nga, ka don hangne kyrteng jong nga. Ok, ïa phi don to. Te nga ïoh shithi tang ba nga ïoh. Phi ai ïa nga da phareng te nga ngam nang pule te nga ong nga ngam nang pule. Te para Khasi te phi dei ban ai da ktien Khasi kein, ha ri Khasi la jong balei ym shu ai da ktien phareng. Tang ïa ki nongwei ki ma lah ban ai da ktien phareng. Haba ngi dei para Khasi te ngi dei ban kren, haba ngi dang ïakren da ktien la jong, dei ban ai da ktien la jong. Balei ban ai da ktien phareng. Te ngim nang pule te phi shu kut ka speed hangto. Ei trai. Em, ki ai notice, bamba ki ai notice ruh ki ai da ka phareng ruh ngi ngim ïa nang sha i pule phareng. Te ïoh. Bamba long kumta ka nga lei nga ong lada ki ïaleh ym shu ei ei te ba ki dei ban leh, tang ba long ki da ap em da weng tiar. Ka mut. Tiar hangne ki tiar ki da weng wei ruh. Te ka mut, katno baje sa ki wan Prime Minister? Ngam Minister nga poi nin ruh ba Minister. Teng. Te ka mut, ki kham shah shuh wat ban sei ki tiar ei ruh. Shi pra beit. Sei shuh no ba la shu ei beit mynta. Ym ïa shuh kein ban sei. Dei ki kyndang da ka? Da ka JCB. JCB. Te ka mut, kaei ka message jong phi sorkar pat? Hapdeng kane ka. Ngi ong no la da ka sos ei lem ka council ba ngi ki bai lut bai sep mo. Ki tiar ka mesti se ja nya dang ki tiar no namar mynta ka sngi ka dei sngi Monday ka la Sunday te. Long sik Sunday ka sngi Monday. Te nga thied tiar, te ngan thied lut sha ïing, kam thied lut nga buh beit hangne namar ki don ki nongthiah, dei tang ngi ki don nongthiah. Te nga buh beit hangne tiar te da la wan step nga shu lap beit ba ka la ïa kynra ni. Poi ka, kano trai ki jinglut ha dukan ba dei? Nong ni. Oh. Ani nga jinglut hangne 80. Ta ka dukan dei. Ta ka dukan la 80. Ki mar ki mata. Ki mar ki mata. Ka mut ki ada kumno kumno shi lak teng nga lut ite. Bad ki mar te ma. Ki bun ki dukan ma shen pra. Oh, jong ki bun ki dukan. To khublei shibun kong.